Kublaya pi baro ngade imarina kasnong tra jonga de na lajera wan nga priang sngo bahaya pi baro syagani ke channel jonga lajera roots menta kasngi ngasngo komen bah pite panyo iyo ni slap bajur namar kani kapen kan mau yanga shashnong la jong shalajera ha kapolyor basyajur bah slap kumni tang ba ngam da sngewtynnad na sngomen hadin basange uslap namar ba kapalau kachie kabutut badap tu sok pailen nang tade ka jingmi jongki jacing tau ka ba pendam yang hadu kata-kata piku aban yo i pet kini kadanang ni kari kop hakendong kalek menlek komba lui Katba keladap shrut lut ikislah jong salat jonga pet sie kila shrut pelong tliu nga isi bahai kini ki mattah ngam tip syu pingan nek kumno kini kibun kat ni kipar sau dong ke kper jonga kibang baru de mat yung ni u jingtung kasi ujelang pet uwan par halo usla wat mut ma pila ban ba mu jelang jonga ni kini ki mattah te kimju saliapi bat bahe bat barit kibam lut nadong syadong yaki jur bajer ngam kimju tliaro ndai kum ki kunjungi mentamo baya tlia bahaban bam jur tang kawai ka ba ka mattah kamla ban bam kata kadai kisentiu bat kisla banga syudro tang ba tipsyu yo kadan beriat ne kala ban syrut dia ke plastik ru sakawai ka banga isi yakini ki mattah kadai baki taban edmut lut dia jingger kper jonga pioi ka persyang yarap airong yanga da ka edmut jongka tang ba jingmyntoi kadon pat kawai ka jingmyntoi ha ka ba kanir ka mattah kam tep ai kalong bagi beliau kishna ya ka jing tak khamat ka barem baha da ka edmut jongka kiri kenang ro yaki ha ki farm kenang banyo shnaya ta ka krim ha ki laboratory jongki ngati bangam dan ka laboratory bangam nang banchna kumno kain ngan pendon kam ne pendu yakini ki badon karhai ha kper jonga mi ngasngo jenjar pi kawai pat ka jingmyntoi ka baki french ki shem kalong da ka babam yaki ale ngini lek lum lang kibun bah ngan khet kum bakhet so ngalayo kawai pet pi bang oh sakatai kawai de pet kejing idap do la yo arteli menta kila lengok kata kiong manu babu yang ngida kongpong ni oh dang don syu kendong kencrat namar ki sngewtynnad bahaban ri hakiki sentiu la biang tharai kat ni pet wei alai sau san riu ngalayo ki bahe bat ki barit de ngalai wat syu pi namar ngam sngewtynnad bakin pynjulor yaki jingtung jonga kibun bableng kimi shibun hadin uslap bat kila tengan namar ka portlang ki lathia bat ki klembam ai nak kata kadau ha ka polyur kimi bat ki wan pynjulor yaki jingtung ngatharai kiba muat ya uplang ro lada kimyo ya usalat pet ki itinat ba kita ki design jongki dan kiba stem kiba pink kiba yong bejer ngam tang ba ngimdai ban bam yakum kini kiba syumi hi kper namar yo kidon bunjat ki jat jingpang ne kiba mi ki jingbam kibam khut kiba don ki insecticide alie ken ngan peni yapi ya kiba kumno ki french ki juba ki juthet na kini ki supermarket kini dai bala pen kreat bha ha utha bat bala song bha ki judi de ya kitu ki bedang fresh ken tang ba mata kasni ngan thiet no da kini ha ka tin french
Yakini ki mattah lakhot escargot. Ki French ki jubam yakum kini ken balari kenang hafam. Lap saya ki da u powder jong urio hadem u keu bat ki klek de bat u motion. Namar baki don kam manchna ya kaye. Ki dei ro ki balada penput lepa haki factory shua ban song kumni. Ki ju penchat ngan de yaki ars ngi shua bakin kem yaki kenang bakin num penmi jabo. Kani ka mattah haka jing shisha kabun bah ka protein. Tang ba hakani ka nutrition score pat kitho i. Pitip balai namar balakle yaki bat shibun ka makhon. Ka bampen bah ya ka kot ka khia. Ki jukle ro om tang bat ka makhon henrei bat urensun u persil ne udhania. Na kata kadau hila banyu i badan ki bajer nam hapo. Omde ki jabo mo. Ni ngam la shu ban up. Ngakwa ban persyang ban shet. Ban mat kalong kumno. Tek bahana jan. Pi jau duat ne kumno ne. I bang de. Ki i khoi baharu. Ki la sop bah kani ke plastik. Bat ki la pen kreat ha utha. Kenang bakin num sniu. Wow, kejing ibang. Ikum gitu ki cookies. Neki cake, neki biscuit. Bat ka cream balakle bat u pistachio. Ngathi kang kat arteli. Namar bangadang persyang nengkong. Ngam tip kan bang ni em. Te ngan penbet no hakani ka tray. Kenang bangan yoban bake yaki. Kumba shipho kat san mini de. Kado jongki ne kadai lai spa san pu artengka. Bat kado jongka we kalom kumba lai pho tengkai e. Token ngan shet no. I kloi mo mattah. Oh, kala da i. Sma bang bah, sma makhon, sma rensun, sma persil. Bek kelat nambah kani ka makhon hapo. Omdai baki ki ne baki dang emmo. Uni ken upro ubarit. Ubal ashna kanang nakamta. Bansay kado nagini ki mattah. Kajing sematik semabang. Tang ba. Ngas ngunut na ngamnut na banbam. Ngam ngunut pi. Ap shaphang mo. Ngana perkat. Kabut kumno ngan bam. Kumno ngala banmut. Mattah ngala syam ya kibut. Ngasapan iya pi mo. Nengkong ngan bam no bat uni ruti. Ngin siya pet kai mo. Ngala ne em banmut. Ngan thek de kani ka makhon. Ynda shupet te ibang ba? We are lie. Ngubawat pelke nga. Bangalak thalang buruti. Ndas ngolele. Tang ba ngadon kam de bandi da kasya. Nrete la sakut rendang. Kala rung. Mentak kenti pat ngan persyang ban bam no tang kum tu. Ngatrai ngal anut hi. Ngan persyang ban perkat. Bakan ni kadai katu katok siar kebabang bah. Kebashet bat na yong. Kaba ime jongnga Mynshuwa iju tiet na yosora. Kadon jingmat kumno kumta. Kabang hi. Tang ba ngam danang batai bah. Kalong kum kado ayu.
kamlong ne bang bha kum katukados sora. Wat la katta. Ngan bam pelut no eki. Nreite le no e kapisa. Kabang bha kani ka juice. Pipat pila jubam ne me ka mattah. Oh, wat ngoi ap shaphang mo. Ngan di penlut no shwa kani ka sha. Mentah ngalak kadang. Ngan lek pek no ya ka Euro Cup. Saya kersan ya ka France mo. Bye bye. Saya Syongsuk Baro. Pas ngobhaw bat klet man subscribe ke channel jongnga. Like tera roots.